Kasngi utrai la ya ka basang. Kahtin ublay man ta kasngi kren syafang ka jingkhot jong ublay. Ka jingkhot borobor ka sedang na ka jingkloy jong ublay ban pen pa wela de bar ka jing nukam jong. Ngin syamru habo ublay khot yeno. Bon sen kedon ka jing skau bakim long ba bet bar ki kwa banele persya. Bar hadin ka tu ka nipor ngiyo ibo ublay hi u ai ka jingkular bon play kila glenti bar undor rangkat bar ki. Tu ne puson kam jalew ya kini kimat harum. Kemat ke panengkong. Kajing skau bombet dor ni kajing ilek persya. Kajing pulih panengkong kadai syafang kajing khot jong Wisaya nong tu lupa. Kajing pulih baan kadai syafang kajing khot jong Paulus. Baga gospel pat kadai syafang kajing khot jong Petrus. Kayu baga long kelum habarok kini gilai ngot kadai kajing skau bakim long ki babet dor ban yo e kajing khot jong blay. Ni ban tray na kabenta jong. Kumda kelapan pawe lagi jong gidaw. Bar gilai ele ban persya e kajing khot jong blay. Wisaya ulong sangsot inga ngalayap naba ngalong beriu ba jaklia kiram yang sentur. Banga syang berupa ba jaklia kiram yang sentur. Paulus ru usngau ba umlong babet ban long apostol namar laban ben ya kabala. Baru Petrus uladem makrop akamal ujisu belong kino nanga ku kanrat namar ngalong unompak. Kini barok laingot kelapan pawe kata kajing ngau bom kloy jungki namar kidan kajing ngau bakimlong di babet ban yang hakmat ublay. Bon sen ru hakajing im kristan jongi. Habon ki kep ublay uldawa yangi ban lai ai na kabenta kajing bha jongki wei par kajing yar jong kabalang. Ban ngi pen i lagi jong gidaw namar ngi ngau bang imlong ki babet ban le yaka. Kani kani alam yangi ban ngap ya kajing kular jong ublay bangim dai ban setting namar udon ban ngi barabor. Kebaar. Kajing ay mensim jong blay na kidak bapa. Habak ki mensim ki breo ka penpawi kajing long pop kajing long bambet hakmat ublay dala de usim ya kabu. Ban lek syaki berpen ma be ki pop jong ki ban penlong ki syakri ki babet bar ki basyong dor na kabenta jong uhi. Ha kajing khot ya Wisaya uwei na ki sarfim la pendai do runga Abraham baru lakap da ganap na gaduan berloong yu. Hakmi la pandai da une ya kiram yang sentul jompi. Bakhoit ulong utrai ki pai baro si pertai kadap da kaburam jong. Hakbedai baru Petrus Jisu laong WhatsApp ting na do benta kin salong sen satong pri. Hakajo korkam Paulus sabola pen pau la kajing ngau bombet jong. Ban dai ublay blathe ya kajing ai kajing sai ya u. Habo laong Henry da kajing bon ublay ngalong kumbang ngalong menta. Kini kidak fisyen ki pau. Yo i bo sisen bo blay ula jet yano u ai bor kerku kedo iki pakin lak ban le kat kum kamon jong u kamat ke balai kajing pediang ye kajing khot u blay shalada kajing aida ba kajing skau ba kim long ke babet ban long inong tray jong u blay ke bang yo i ha kajing pule kadai kajing kloy jong kini ki laingot ke bala syak khot ban le kamon jong blay ban bo de kajing kai jong u Wisaya mas nyos ngawi kasur jong ublay ke baong yano ngan pa mano bandra ke kubor na kabenta jongi. Kajubab ka bau ai kalong ngadan hang mga tu pa yanga. Hakaliang jong Petrus pergi perol jong u kaktian ublay kaong. Kila eno ya ki eki baro maglabod yaw Jisu. Hem dapai din siu. Baru Paulus ngitip bakat no latway sitam na kabensim ke batram. Ban penbenay ke kubor jong ublay. Layak keleng balos ngutu uru. Ya kata kadai ke bau dai ban penbenai ke kubor jong kajing penim. Kumta ke bangi syahikai na kini ki laingut ki breu jong ublay. Kadai ba watla ke lapan pau ke jing long bombet. Handrai anda ke las ngotu ke bau ublay kwa. Ke lalong ki bakloy baglai ti ban troy kam kat kum kajing kwa jong ublay. Pada bang ngiru ngibot ke jing khot jong ublay ha kajing em jongi. Klempek ngidi omat sibon ke jing gerku kajing Kumta ngidai ban board ia kajing khot jong ublay bat syani atali ha kajing padiat basta jong u bangin yo mat kum sundan jong Jesu ki bala yo ban tong sibon ki dokha anda kila IT ia kajing start bre kum ki nong tong nokha la im sngi daka ha ga bor jong Jesu tungya duai bo ublay un play ki score bagi dok nur jongi bangin yo sngo si syai ka sur jong ublay bat ai ba kum bau Isaya u Paulus berterus kla sngo bagla im sngi ngiru ngin im sngi ban penbanai khubor jong ublay ni duai ru khamta makan ke sengi bakin ki khon samla sendak makan thai kin wan sakmat ban long ki lengdo bar ki runiam eni ro yaw Jesu Kristus